Tongi aingu yo blay hagani go por sa chisin pat ngala igaban. Sedang biang ini ke jing hikai ban beteng biang ipi yang ini ke jing hikai gabanga ai kerteng kumnung in Sngewthuh ya go Bible. Na nget kalong ke jing mentoy kalong ke jing kerku ya ke jing im ke jong pi bat ngada nget ru ba kalong ke jing rap ipi ba pina ban iet bat ban buram bat ban puli ke tin ke jong play. Dengan pen ipi ya kena ke por. Maka ni ketien ke jauh belai mana sni ya kaban beteng biang ini ke jing hikai. Maka bangan pen i biang fikat tu kat ni ya nama bangi sedang mentah ke ni ke mandi ngakwa bangan pen kan mau biang fi. Ba haga Bible lajan barok away ke Bible u belai udah sengel tenat ya kibrio kiba iet ya kaban syashkor ke ketien ke jauh try. Ublay udah snokemen ya kibrio kiba iet ban puli ya ketien ke jauh blay kiba iet iga ban wat ya jing shisha kiba nana po jongka udah snokemen ban yo i ki khon ke jauh kiba iet ya ban pentray kam ya ketien ke jauh blay aga jing im ke jongki nama yo ina ke Bible walu jisu hi wong ke gospel ke jauh Matthias ke nang minyo na pipuli na ke khat ka ba arpo sao ter arpulai arpo sao Finyo iba kat kum gane ni ketien ke jong play jisu kren shai ong no boyo sngawi ke ketien ke jong abat uba le e ka ngan tharai ko mo brio ke start betei ke yeng no jong mouse yang manu no boyo sngaw baru bam le ulang ko mo brio bo be betei ke yeng no jong shap bana baki eriong ki wan ke yeng ke betei lo mouse yang ke ne scam Andai ke yeng ke betei lo shap ke kelan ba ke jing kelan jong ka kalong ko bakrau ke tangan ke ketien ko just Chris Kran Manga kwa ngana fi ke jingyang ba ke jingklan ha ke jingya lenti ke jingi kam shong hang no ang noro ke shong ha ke jing Sngewthuh ba ke jing nang ban pentri kam ye ki nong rim jong ke tien ke jong blai ba nei ta da blai nge hikai ke ne kum dong in Sngewthuh ye ke Bible ke banga kwa e ke de banga niu i ba ke jing im jong fi pi yo i ba mdan da ka we pa ke lenti ha ke ne ki sni kabala ban peniat bet yengi kabala ye ke ban pen shy ye ke jing im jingi mdan ko we pat kabala ru ye ke ban peniang scamming ye pedeng jong ke jing e nget pia kendo igi test ki bobon pia kendo igi jing dan kam ki bobon pi dan pia kendo igi jing do jing kaman pia kendo igi jing kuslai pia kendo igi jing snosi pia kendo igi jing sharam but bon sin da pia kendo igi jing e ba pi shakri blai kapan kelumar igi jing im jongfi henry pin lap ba ki dan ki brio ki ba Sngewthuh ye ki jing shisha ye ki nongrim na ketien ke jong play but haba ki don ke ketien ke jong play ke jing im jong ki fenyo igi tu ki brio haga ba khat do hi haba ki yang hagi nongrim ke ketien ke jong play kanum kalan ke jing im jong ki kanum kalan ke yeng jong ki kanum kalan ke jing shikri kanum kalan ke jing laumen sim fenyo i kin job ken yang ba ko ge sngi fenyo i ba ketien ke jong play ke bo kular ke bo kuran country ka ma ke jing im na ka daw na hikai fi ni ketien ke jong play na mga kwa ba kani ka ketien ke jong blai ka ba pi Sngewthuh kam dai ta magin shi police shi Sngewthuh ban shi batai shi ke brio la ni ban shi kran ban shi thu shi ke brio em kani ka ketien ke jong blai ka ba na kran ka dai ka ba ngakwa ba kani rap ye ke jing im jong fi ba pin na ban yang ha ki sngi ke ba e im ki por ke ba e shi sha man ta ba ka dan ke jing klumar ka ba shir kai ke pertai rai nga ban ma pingi nom klumar na mangi don ni ka ketien ke jong trai timen ta ke sngi ngan beteng biang ni ke jing kran and I bang if you ni ketien ke jong play ke ba ngala dep ong pai pi ba kan ni ke jing hikai let's say ba kan umlong ba kan compare ngan sa haki we pat ki issue ki bangan pen mi let's say ni jo je kai ngala ban change ba ke kerteng drai ha ke jo pat ka nong rim ngan kren ha ke be dei pat ke jing Sngewthuh ke ketien ke jong play na ma ka don kampalat ya ka bangin ya pet na ka Bible na mar da ka jing ai ke jong try la ka tatli ki snem Mashemba, yakni ke Bible mla upri ban Sngewthuh lon rai kidan katu kat ni ki bang ayo now try but ki ba ngayo lang ba ki experience da ka bang ya je ka bang kren ni ka bang hikai but da ka bang puli ke tin ke job play kidan katu kat ni ki bang shamba ki long ke jing men toy ke jing ke khu ke jing em jonga but ye kita ngak kwa bang hikai lot ha ke ni ke voice message ke bang al shapi
bat ngada kwa ba ketien ke jong play kan kelalong ha jrong ba kumbaong ki kam ju apostle ke ketien jong play kala roy bat kala job ru ngada kwa kumta ba ketien play kan roy bat ngada job ru keleng te dai na ta daw ki don ki kat tugat ni ki nongrim ya ki banga ngakwa bangan da shong slam bat ngakwa ba pinum fin yaisha bat ngakwa ba pin pediang lot ya ni jing hikai namar pelet jing mot dan ki ba da tho dan ki ba shu sngap bat ki ba yai sngap kani kan ya rap ya pi dan ini pet biang ba da sngi ya kani ke jing puli bible ka ba ka ga lu kom in Sngewthuh ngala pen e fi ya jing dan kam jong ke jing Sngewthuh ya ke shitish ki karen ke ben kong ka lenong ka ba ar berok away kemud dan kat santli kat ndru tuli gid khan bat ngakwa ba ngan ngin ye kren biang ye gani re shwai ga bani poi biang she gani ngakwa ngan ai gani jing ye gani go point go way hindiat shwai ga bani ya chikman fi haba people ye bible ngala depen inang ne ba o apso pol kuran japang ka ek ga bari ka bo blay don man pen pa fi o blay unum pen pa ye ga bari hagi brio ki bam la man pen le jingmot sngap ke poin jonga ka bang kwangan kren shwai ka bangin poi biang ka ni shiti ka ba ning kong korel nang ba ar ka baning kong ka bang kwangan kren nang ni ka dai ka jingdon kam ya ka jingmo che per khat changi abangi puli ka tien ka jong play pi ka jingdon kam ya ka jingmo che per khat beling ong kumta namar phin lam bala da ka jingmo che per khat jo pi ka keep halo ka shat kenting ka poi keleng phimla ban concentrate ani ban penle jingmat phimla ban mo ban puli ban ba jingmat to fi kan ne ba tin ko jople phinum yo iba kan blame play e ga jing em jofe don teng teng don gi bri puli ga bible jingmat jong ki ga poi keleng kimla stia ban penle jingmat tin ko jople phinum yo e na ka ta daw de fi puli ha ga ni ga bible filap na ka tin ko jople ba upol habo tho e ni jingmo chi perkhan u ong kum ni to na tuligi kintien ki ba na kwa ba phindala ba nyo e ni namar nge e ga bang pen e fi na ma gani kan ni rap e fi wat haba pi puli tangi ki kot ron da haba jingmo chi pi ka phet kalang kala na e to ki kinta ki ba pishang na fi degi kina school na fi degi ballet college na fi puli gi nu ki kot teng teng bi shilap ne ba jingmo chi pi kam da nang to ba haba kam da nang to wat na da fi puli ro ka khlem rung shi fi namar ka jingmo chi perkhat ga don kamban te la kam ki bangila ga ban pen bet ga jingmo jingi ba khala ban shong to ba ba ngi puli ga tin ga job lay kan rung shi ga jing em jingi pe u ong kum ni wa su pol wang ga shi thi ga ba ka jong ki nong rom ka la nong ka ba khat ar fi puli na ga khat ka ba ar ong wat pen sriam ren ka ga de ba ni ga pretend re to pen kala dor no ila de ken da ga ba da ga jing pen mai ga jingmo jong fi knang ba pin yo tip ka ba kumno ka la ka man ga jong play ga ba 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 pen so ba e ba ga ba janai de pi ban yo ban tip ye ga man ga jong play ni tip ba ga man jong play ga de ru ga tien ga jong play ba pin tip ye ga man ga jong play ka ba ba pen so ba e ba ga ba janai de ba pin tip ye ga ni ga man ga jong play pia ban pen kala do re ga jing ma ji pir khat hot ka don da ga wai ga jing ma ye ga nen re nga kwa ngan wan ra ga ru kom pule bible ba ye ga jing ma jing ni don kam ban la ban pen thamai ka bala na pila ban penta mai ki jingmo ti perkat jafi ban brat na ki jingmo jafi ye ki eki bekin ja per thai ban sham ban pule ki tin go jom play pin yo tip ye man go jom play ka jingdan kam ki jingmo ti perkat nga kan mau ha ga shiti ga jom aso pola bu tho shege filipi yo jesus christ wang ha ga lena ko ba ar filipi le pule ga khat san wang yo ye ka ne ga jingmo jom phi ga balong ru how christ jesus ubahaba ulong aga dulu blay shim la nyau e ga ban bat ban markat ban u blay henry ula pen suda ila de u de shimi ga durmrao habula jalong ga jisim gi brio habula shami u rukam u brio la le ret ila de habula jalong ba kongu adu ga jingya o ga jingya ka ding fna ken fi haba nga puli ga ni ga hot haba o yo e ga ini ga jingmat ka ba don ro kris ka ga jingmat ka ne ga jingmat da snap ai ni ktien kaniga jingmot ko badan how Jesus Christ kadai ga jingmot jong jing snore la da fi pule bible la da him dan ke jingmot ko snore finomio ai no blay wala kelke nganda pen shay ta ktia
Pikin mau o Jisu ang sok ibaduk. Ukraine kren ni gatai ga spa pertai Ukraine haba ang duk ang ni ga kren Japang ka jinglang jing im ka jing perkhan. Babi Sngewthuh babi kelempat dan Fi haba ang yo ini ga jing mat ga badan ro Chris Jisu ka ga jing mat ga badan ro Jisu ka ga jing Sngewret. Dapi kwa ban yo no blay. Kam tama babi puli ga Bible ga jing mat jang fi ka ga badan lepa ka ni ga jing lang manang try. Yarap yang try ngam Sngewthuh ini ga Bible. Dan gi brio gi bala dep. Dan lepa si bon. Deki puli Bible ki Sngewthuh magila Sngewthuh lot ikaktin ga jang blay. Babi da puli ga Bible nda bakala daplut barok ga jing mat jang fi da ga jing Sngewthuh. Phin lap sim jang blay yo shui bani kai fi. But Phin lap kan lang kum joy fi kan lang boring. Phin Sngewthuh nat man page ik away ban puni da away pagajat kot. Naman gani ga Bible you feel as kam lang shu kam lang updated lang outdated naman balay. Fila dan da away pagajing mot ga jang fi ga ba pi dan ga jing Sngewthuh ma pila lap ban Sngewthuh lot. Dan gi priyo gi ba Sngewthuh lot ga Bible. Kata ka jingmot sarong, kata ka jingmot ka ka bala dap lupa ka ba klem penteli di bat habang nga puli ni kitino mga ong pi yo ini ka jingmot ka ba danro how Chris Jisu ka ba mot ka jingmot ka jing Sngewret nda pinang ban pen sudah ban penteli jingmot ka pi aba pi wan show blay ban puli kitino ka jong blay fini ni blay un hikai ka jing im ka jong pi fi ka jing Sngewret ka plelenti ma fin Sngewthuh ki ba kenjaman siyam nagaktiin ka jong blay. Nga habang kren kat ni gaktiin ka jong blay. Habang awan man hikaya firu. Walimot mga tiplot iki. Man nagapot syay ka mga kren sipi syay mga plate ika Bible. Pimtip kat nung nga penrit ladi khamat jong blay. Pimtip nga da duay nga da wat ika khamat jong blay. Mga tip la daw blay plelenti hikay. Kani ka Bible ka ka spark ka bala buri. Iya ka bangidon kamban. Pen don kami ka jimot jong berkat. Hi hang ta. Dan wan ra'i fi gani gaktian. Pi lada pi puli bahaya ga Bible. Phin lap ba gaktian ga jong blay gam neta mungin puli. Gaktian ga jong blay ga ong pusan ni gaktian ga jong blay. Pi puli yu Joshua fi lap ba blay wang. Men meditate gaktian meditate kekran Jepang kaba pusan kaba penlay chimbat. Uang kumni yu Joshua haka kitab Joshua kal nang go beningkong uang snap ngana puli uang haka ni ka lenong ka ba kagini puli khat ba lenong beningkong khat ba praw uang wat ai bagani ka kitab ka hukum gan jana na sintur jame hendrai meni ai perkhat ya ka senyasni kenang ba menyo ban le ya baro bala to aka na bakum tamen roy galanti bat kum tamen man ba fi ka jing yai perkhat aba ong perkhat ni ka kren Jepang ka jing pusan kani ka ba pusan ka kren ka jing mo ji perkhat bat la da fimla ban pusan ni ka tien ka jong blay finum yo ai no try de tang da ba fi penr tli ka jing mot fim sha ba ka jing mot ki ban bar ki wal man le efi vila iga ban play jingmot lut ha gaktin ke jong blay fen sayo I hangta men sim ko jong blay un power fi eki bari na gaktin ke jong blay te ha gani ko por ni let biang bani puli biang na mar ka to ko shithi ga mga ong fi le se ha ba pisnga Sngewthuh eki jing kraw na po jong ka nan pini fi biang ya gani ke shithi ga banin kong ki koren kala nang ko ba ar ya ka bangala puli fina du khat ka beningkong nganum puli shu mentangan puli tangna du khat benrio bat nganum kran shu buani gani jo nroi ngine ya chikhman lakum taru ni kran ya ga jingstan apne ngi tagi bajanai nroi ome ga jingstan jong ni ga perthei limni ga jong gi bakhrawatri jong ni ga perthei ga ban sadona re ni kran ga jingstan ka barri ka jo blai ya kabala buri kabau blay ula tmulu pa menchua kita klangi ga buram jongi ya kaba mdan na kita gi krawu tri jongi ga perthai bala itho namarla dakila itho kinam dala ya sanar pna eu trai jonga buram
Kani ngaladep keren fi, bat kendiat ngakwa ngan ban biang kani tang kendiat mine. Pi hagani gad khot u absupol Ukraine bahaya ga jingstan. Ano skoy ay. U absupol Ukraine bahaya ga jingstan ang baka jingstan kabaw absupol Ukraine ang ni gaday. Ukraine ga jingstan jong ga pertay. Pi hang ni ga don kamba ba Phin chai. Ka jingstan ka Ukraine ang ni gaday ka jingstan ka jong play. Ka bangi siya ong ka jingstan play. Uang nga Ukraine nga jingstan ka ba ri ka jong play. But nga duay man taga sngi ba play. Un ay fi nga jingstan ka ba pila man Sngewthuh. Iki ba ri na ka kitin ka jong play. Nga jingstan ka mo no brio, nga jingstan ka wan no play. Ya ka ba play ulo puri nadu kilta ki ba menchua. Ya ka ban pen pau na kam ta ka buram ka jing nga siya Sngewthuh nat palat ni kitin. Ang rakwa ifi ka ba Bible ka ang ne na ba ndan na kita ki ba krabot ri jong na pertay ba ito agi ba kintin mday tanggi ba nang bastat ki ba laman Sngewthuh ni ka Bible barakot ni laman Sngewthuh ika tang bala nang ipuli ka ngi don kami ka jing start play. Wang hangi en rekat kumbala tho ki eke ru ba kamat kam shimla yo i ka skor kam shimla yo Sngewthuh kim shimla mi ru ka donut jong brio kilong kita ki eke bo play la bu la pa kita ki ba ie jo. Nala krani kani kendia. Bagi secret jong fi pinum mi tolot hagi brio ba pimi. Yagi secret jong fi la ni kita ki eke ba ki ba ri ki ba pimji tu brio. Pini tu tanga ki brio ba ie but u blay la daw day mani tu kita ki ba ri ki ba long ki jing start ki ba ri ki jong blay. Unum shi tu ki brio ki ba long careless ki ba dan ki jing day ba blay unia tu ba ki brio ki ba dan ko por ban shong ba blay ki ba meditate ki ba plan jing ban ki ba Sngewthuh nat ban shong ki jat jong try ban duai ki ba ie ye ka ban Sngewthuh tin ki jong blay un pen pau ba kita ki brio na ban unia pen pau ba ki brio ki ba ye jan unum pen pau ba ki brio ki ba ye jan. But then you daw Phin lap haba pi jan but no pisno krikiru what you can do no but the you can do fi phone ro but fi kwa ban it ho no kita gi kodor gi pidan ha ki brio gi pi e kata ka de jinglong brio but u blay long kum tai ki jing jing u krikit ban it ho angi ye ki ek bri na mar balai u dan gi jing shania kan gi jing e kan gi jing pleo jing wat apren job i baru blay. But nga kwa man tagi smi bahaba nga pani nga nigaktian wang kumno wang kita ki eke ba kamat kam shimla yo i ka skor kam shimla yo Sngewthuh kam shimla miru nga no brio kulang taki eke mo bleu la bulu pa ya kita gi be e yo tangi ni ya chikmat nga khat ga biship ho managani tayo ko bang ladep ha gi Friday haba nga polite ni ga voice ga balais pa khat sang nga kut hang ni batungi ni pe ni ga khat biship ho wang kumni wa support Henry ublay ula penpau yaki hangi. Da minsiam jang namar minsiam yit yaki eke baro wat yaki eke rugi bejilio kijo play. He kan ik de god na song fi bagay kaba laban ang no yaki jing Sngewthuh yaki tin kijo play haga jing pule Bible jong nga ikumba kashonglut hang ni bro hoy. How pledging mo ba ay ega mga kran la na pipet ba ka syong may tanghang ni na magani ka Bible ka ga bari kani ka Bible ka ga spa ka bala buri kani ka Bible ka nan kam ka jingpen paul no play but manote ba tip ega jong play kani ka kin ka jong play ka ang kumni ka ang namar kumni ka ang no khat way uno brio ba ito ega jong brio re tang minsiam to brio ba po jo kum jo ega jong play dan ba ito re tang minsiam jong play
Fi puli hagani ke khat wang kumno u play ula pen pau yaki kamot yaki ta ke beri ke jo play yaki ta ke spa ka bala buri ka badana hagani ke tin ke jo play u play ula pen pau yaki ta hagajin em ke jingi dai da men sem ba ko jo play walit klat yaki ta ke jing shisha ba men sem ba ko jo play u de u nong hikai jonga ba jo fi u ba dan lang baru play kupa baru play kon but unia mensim ko jo play udai uba tiplot ia kejing mut jong play baro mensim jo play u tiplot ia kejing kwa bat kejing temu baro mensim jo play udai ma unong tho ia kene bible uba persat mensim ia kitu ki saup humut ki nong tho u tiplot lada pim Sngewthuh ia ke non ko kat lada udang im unong tho lek unong tho kli unong tho un batai de jingwat wat chu pulian ki kat yarap ki la ban chu pen shai kin dia repilet chu try with ho pen la un pen shai ge belong original naga ta da men sim kho jo blai u de nong tho ye ge bible udang im do meta ge sim de tang udang im u kwa ru ini bangin inquire bangin lek ban kli na men sim kho jo blai but ka ta ka de ge bang kwa bangan kran fi men ge sni ba ka bible kong u blai u la pen pau ye ki hangi da men sim jo nabar mensim uyet ik bro wat ik bejleu ki jo play ndege bejendang ndebe ci pulen islam ndebe ci wan ba ko krena ba ongo bejleu ko krena briu bejingi shiki tway bejleu ka la da fi ngam shaba khamjile fi ni ye ka ta jing crow jo ka ta ba shapo jo ko bejleu but de tango mensim jo play ubala de don shika ta bejleu jo play uba un shim nang ta un pen pau ki ta ki beri jo play shika jing em gji la ka ta daw ma sa ongi piba haba wasu pol kren ni gane ngene poi kin dia chig ni bible pim kan mau ngala kren bon si ni gane na ka gospel ge no yohanes ngene puri biang ni gane ktien ge jong play na ka lena ko khat riu pe u ong kumno u jisu ang ka khat ka khat ar ong ngadang don shibon ki ru ban ong pin re pim pat la ban sha ye ki menta u ong yeno gi sanran ki bampat don yo men si mo ko ge ni ga por kwa agani ko pa pinda piang bahai gani ko bang hika namar kani ka dega nongre malor ki nongre baro ba pin Sngewthuh ye ga bari ngam krani ko to ko bisu Sngewthuh malung malai ko to ko bisu jutep na do dang na ka to ko ba pipule mendai ko pipule menchua ya ka to ngam krani gani fi da pipule gani ko khat ba ong jisu kala na ko ba khat rio bu kran ong khat ko ba khat lai ong ma ngi ko ba khat ar ong ngadang dan shibun ki ek ban ong fi ko ngadang shibun ki beri na ma nga de ublay nga tiplut ki ek bro re pim la ban sha ki menta pim palla da ka jingmot bre pinom la pi hang ta pin Sngewthuh bangi don kami nung don kami men si me ko ban Sngewthuh igtien ge jong play na ma de men si jong play u bakwa ban pen pau ge beri ge jong play per wang kumlo ka ni khat wang henrei ndala wan ma u men si jong ge jing shisha ken un ya la me pi shi ge jing shisha baro un ya la me pi shi ge jing shisha baro ge ktien jong play ge jing shisha un pen pau ye ki ek beri pe wang no namar unom kren la den rei ye ki ek kat ba un yo sngo un kren un pen pau happy ye ki ek ru ki ban sawan un penan buro minga na ba un shim na ge jonga ba un pen pau ma se sontanat ba men sim ba khot udei u revila unom pen pau udei ba kwa ban shime ka ka beri ke play ban pen pau hanga fi ki briu ke be eat yo play ke ba don yo men sim ba khot jo play ki ba up ye ke jing hikai jo men sim ba khot ki bam cha ba an apply de ke jing start pretend rei ki ba up ke jing start ke jo men sim jo play pe kong ni ki ek bro ki jo pau don ki no ke jonga na ma ka tanga ong ba un shim na ke jonga bat un pen pau happy na ka daw tu si thi ba nin kong ki karen ngino me pet nang to ngene shong nang to na ma ga de nang go ba don kam tam ye ga jing pule bible jonga ba to nga da kwa bangan nganda pen bor fi nganda kren ni fi ga por ba pin pule ba hai ni fi wang ne wang u play open power ngi do men sim jong fi yo ibo jisu la de kren pa wang sin ran pin pala pen yang ta da jing mot jong fi hele no wanu men sim ko unya la me pi shi jing shi sha un pen pau ki baro ki be de ki jong play un pen pau hangi but fi yo i ngi pol tho i ngi au na maro men sim yet ki baro wat i ki ro ki be jilio ki jong play
la fi kwa ban tip e ga ba julio ga job play de tang men se mo khoi bla ban ya rap le fi mdan man no manoro bla ban ya rap fi de tang men se mo khoi job play de hang ta ndang kren ye ga ni ma sa ong fi ba ga de ga basic jong ga jing shakr play ga je de ga tien ga job play aso pol u de brio ba snot ho ba hai ga ni u ong ni ki tien nga kren ki tien ke jong blem ni daga jing start jong andre daga jing pen pau jong men se mo khoi de pule ni kren bai ga ta kren bai ga ta tangi ne pule lot wong kom no namar uno brio u ba itho iki jong brio u wei pa brio umla ban itho yo wei pa brio ye ke ege badan support jong da no jo andre u to hi brio u tip ya la de namar de kamen sim jong tu brio ka ba tip ya ka ba support But we pulling in the job like on kum jo ru kita ki ek eru ki job blame dan ba itu ri tamu men sim job play. Na kwa agni ko por ba phin pledging mot ba ong mangi sngap ama mangi ting ila priang ye ga men sim jong ka perthei. Ndai ye ga ni ga jing start perthei. Henry yo men sim ubanau play. Ban le yu balengi pidiang yu mensiam jong play knang bangin yo itu ye ki eru ki bala ai a hangi do play fi shigintien na shikwa ba na fi kumno fin pulie ga bible dam dan mensiam jong play kumno fin la ye ga ban itu ye ki bala ai a hangi do play la dam dai do mensiam ko Daga nawe kerpat if you want persya ay briu giba pediang men sim khoi pedi giba crunch mo men sim khoi boli persya ro yo men sim khoi jo play kumo bin persya yo but ho yo bible manu bala ban puli yo bible la de la dam de do men sim khoi ko bible gong ne ngila pediang yo men sim u banau play kana bangin yo itu gi ek eru bala ai e ngi do play ngaji sunsun ay gi briu gi bom ji yo jing hi kai chapang men sim khoi ki pam tip ru ban pnau men sim khoi ki pam Sngewthuh ru e men sim khoi ba ki per shang pat e ban shakri you play ban krentin ke jom play man ka sunday man ki jingseng ban ni per shang ngala man ong isu tare rumah man ngi ngakwa ngana pingi isu tare rumah daga jing slor ba daga jing Sngewthuh daga ikter ga bo blay la bo ngakren nang ni bamdan brio ko per thai weiru bala ye ga ban Sngewthuh ki tin ke jom play shabar no men sim khoi jom play ya kata ke ketian kan keren be daga besai nang ni ndan bala ban Sngewthuh ya ga ni ga bible kani ga mdai ga kot ka bala tho de ga brio kani ga dai ga bo blay ul tho hi da bor ga jong ben se ba khoi but pidon ka man ne show nong tho ba pin Sngewthuh i ga jing shisha ga bala po chaka nang ni pulilot ya ga ni ma ni ga ba don kam tam ka ba keren shafi man da sngi ka dei ka por ka ba nga kwa ba nga pelet jingmot abang nga kren ni pe ong kom ni ga khat ka ba khat la ye kita ki ek eru ngi kren debat ba mo ye kita tien ye kita ki ek eru ngi kren om de ki tien ba ga jingstan u brio ka hikai Hendai ye ki ba mensium u hikai daga ba ye pershang ye ki ek eru ki ba kan chaman sim bat ki ba kan chaman sim fi ladangan kren ni ga ni ru ni dai ka kani ga dai ka ek ba kraw ni ngap ngana pani wang ya kita ki ek eru ngi kren om de ki tien ba jing start u brio ka hikai na kren ni ga dai ka kham khor ni kan dia namal la da fi ngap e ga jing kren ka ba mi de ga jing start ka ba nau brio kalong shabar na ga jing kwa ka job lay kumangala dep ong ifi u bleu klembo ingi bingin login nong ya lap ya ka jing start brio la ni ga jutang ga barem ki hukum ki ma ban hikai ga ta hande bleu la bo ingi bingin hikai ya ka jutang ga batamai sa pule ga ne fin lap na ga bible maka kren kumta ga shithi ga ba ar ki korin na da ngamba kla ga nong ga balai ka kren kumta ba ngilong ki nong ya lap om ga jutang ga barem rei ga jutang ga batamai Mdei bangin ya lap ya dak ndrei yau mensim na maga dak kapeniau o mensim ai ga jingem so pulem pi ar korel nang balai na kot ka ban rio ka tho i ta ktien bade ne ka dau u ong ni na maga tai ki ek iru gi bangi kren ngem kren da ktien maga jing sta do brio ga hikai hadukat no baga pertei mata ga sneo
hadukat no bagami ke jing mental ki khun ki jong blai ke lang kamera di bini ki kristan rei ki baklem tre ban dan yo men siu khoi bat ki bli ki lek ban snap ya ke jing start ke jong brio man lagi sunday man lagi jing sang ban ki klem snap ke jing start ke ba mi no men siu khoi jong blai pe yo so pol wi thu shai ke ne wang ye ki te ki ek e ru ngi kren om de ki jing start ba ke jing ha ke jing start ba ke jing start brio ke hikai rei ki ba men siu hikai da ka ba persyang na kuat fi debat bagi tu ketin dah ka baya persyang ye gitu ki eru ki bakin jaman sem bat ki bakin jaman sem fiti ko mod ni dah ka baya persyang ya ka bakin jaman sem bat ki bakin jaman sem ko mod ni kin jaman sem bat kin jaman sem ka ba mod bau brio ubala dan ya ka ubala kala ka ba mod ubala pediang yu Jesus ubala kapat udah bakin jaman sem no puli ya ga Bible puli shu daga jing start brio ula puli daga jing start ke jong blai but uniu brio bakan jaman sem udan jing dai but ubak but ke ketin ke jong blai ga bakan jaman sem but nda haba pirung shaga bakan jaman sem fin lap bau men sim ko jong blai un hikai da ka bay persyang ya ka bakan jaman sem but ka bakan jaman sem ngakwa ba pindai ke bakan jaman sem ko mangala hikai na do sedang berpintir bagai nega Bible ke nega bagai jaman sem berpindah ya persyang apa persyang nega mat pilih benda ya nuju orang daga jingpen pau ke jaman sem khoi berpin Sngewthuh ya ke bagai jaman sem hipulia nang ne nak khat ke bakhat sau ke ongkum ne Henry ubriu ubakin jado pediang ya ki ai ki ru ki jong men sem jong blai namar kilong ke jing biedo bal hiban ithu yaki nabada ka bakin jaman sem babishariki naba henry uta ubakin jaman sem ubishariki aka baro henry ya uhi umdan babishar namar wayu bala tip ya ka jingmut ka jong trai ba un hikayo basotanat ba ini ketin ba ong henry ngi dan ya ka jingmut ukures kai nganda pen shaib hai gani matagsni pet ngan puli biang wang thot bakhat sao henry ubriu ubakin jado priang yaki eiru ki jong men siu mublai nama kinong ka jing be hu la iru ban itu yaki nabada ka bakin jaman siu babishariki de mo penram ngam kren ne ban kondem ban kan tiwi ki bai am ngakren ne jing shisha compare de la de fiong ngala long kristan ne ngadon kata ke jing stung tho ne ngala puli kata ne ngala lek puli ang ta ne ngala pas kum ta ne ngala long kum ta ngam penram ne kata kata ka dai ke jing le jong pi rekat kum gani ke khot ka bakhat saw hi la da ubriu hi udang dei ubakin jado ubam pat kala ka bamut shisha ubam pat khapat chege hi ma ka choplai ubam pat priang yo men simako ban priang ye ki eki eru ki jong men sim choplai takadaw sa mi ibriu ke kren persha wat na gi seng ye ki eki eru kan jaman sim klem shepti namar kabaningkong ubakin jado ban priang dama bai takten ban priang ro kabaar wong kalong kacing bedro nara takadaw kalong kabe kata bin pensyai ye ki briu ke bompat kapat chege hima ka choplai ban kren ki eki bakin jaman sim ki bo men sim joplai open pau pimla ban kren ho briu bakin jado namar kilong ka jing be ho ang kapal it's foolishness kalong ka eki ba kalong ka di ka kampe bat kada ong sa kawai ka ktien ni ngakwa vina mak bahay gani ba ong laban pediang kalong ka jing be ho kada ong sa kani hiru ban itho iyaki la de ting persyang man pensyai beriu persyang man keren ni gi bejeliau na ktien ka jong play hagan ur kombin keren ni gi beriu gi bom tre ban kapat ban pai sho play namar kilong ka jing be yo ba hiru ban itho iki nabadaka bakin jaman sem babishari ke kani ka ktien ni gamot lade man batayu beriu bakhlem pat kapat ya ktien ka jong play namar pin bishari ke
Lata fikram pat day ki bakin jaman sem da ka ibin bishari ka bakin jaman sem hada bin bishar da ka bakin jado pinne kumno la piyo iyo brio bu yo pnyang man sem ko bu kulan na madan pinne kumno piyo iyo brio bu pnyang man sem ko bu kuran ki bagi thle ki bu pim so to jing ma to bigam so to pinne kumno la do brio u yo pnyang man sem ko ba yo ki jing pen pao Pinle kum no la briu yo pdiang men sim ko ju bam da nang da stan re haba u yo e jing shai ge no play but u yo e prophecy na ge je tol pa Pinle kum no la briu bakin u yo pdiang yo men sim ko but u dan ge jing ai ge tu ge kindai te ge jing ai jo men sim ko but nga kwa nga nong ifi ka Bible kom umlat ban itho yakin na bada ka bakin jamin sem bishar kum no pin bishar kum no bakin jada on bishar ka bakin jamin sem na ma de tang da ka bakin jamin sem ya ka bakin jamin sem bala ban bishar Bigger de ongum no de khat bakhat san re tau bakin jamin sem u bishar ik bro hen re ya u him dan ba bishar kamot yu ne kamot u briu bakin jamin sem u Sngewthuh ik bakin jamin sem ya u ki bakin jado kim la ban bishar na ne ban ithu na mar ni thu kum no u jisu kren chayo ni ka de mas ong yo briu bala khano min sem Mdan malaban Sngewthuh u kal ka be ka chaka ba kaman ka meyo sngaw i jing sawajo kan remem tip nanu kami shino galai long kum tau brio bakin jamin sem ka bamat pim Sngewthuh lut ya jing per khal be ga jing le ya ga jing ya lenti ga jong brio bakin jamin sem pim Sngewthuh lut ya ga tien ga job lai binum Sngewthuh lut ya ga bakin jamin sem namar yo brio bakin jamin sem dan bakin jado bala ban Sngewthuh yu bat kham tam le ya ga jing hikai na ga tien ga jong blai ki ba jilio dan brio bakin jado bala ban Sngewthuh na ga daw ni don ka me ga jing la ka bamat ni don ka me ga jing khar sen ko bang la kren na do sedang Nimla de ban champang ni tin ke job play la da ni klem da IT le de bat banda pai show play de download paro wang ne u e u batip e ge jingmot jong try ba un hikai mano da ban tip e ge jingmot jong try mano ban tip e ge jing ye ge jingmot jong play ge jing per khat jong play mano bala ban Sngewthuh mangila ban hikai dan ngas otot na ang ne bu ong henry ngi dan ye ge jingmot ke jong kriske We have the mind of Christ. Ida na gijing mat ka jong Christ. Figane ba ang ida na gijing mat jong Christ ka ba mat kumno kani nga pangan pan ifi. Pindup tip ya gani kaktian kaniro na gijiliyo adu kata. Fi nga sa ong fi baro ka siyang agajing kapat. Kamot ayo ba ang kapat? Haba ang kapat kamot lakayo to briyo ba kanjaman siyam hapo jong fi. But utu brio bukan jamin sim bukan apa jong fi udah bukan jamin sim. Udan ke jing baca berkat, udan ke skor ke bukan jamin sim, udan ke kemat bukan jamin sim, udan ke sentur ke bukan jamin sim. Udan ke intelek mau ke kom berkat ke bukan jamin sim. But haba u absul pol wang ni kene ke ketian wang. Ni dan ke jing mo jong kures. Ngakwa ba pintip ba? Ukuran yung brio ba po jong ni. Bau ni brio ba kenjaman sim udan ke jing mo jo berkat. Ka bau la ban berkat. Kum bau blay berkat. Udan ke jing Sngewthuh. Namau de ba kenjaman sim Sngewthuh yung blay ba kenjaman sim. Fi hang tala nangan keren ke de ke bejileo. Jisu kuran itu kenang Samaria wang. Kajing mani blay ke besisha kam de shong lom na ni Jerusalem. Ublay ulong mensim. Kita ke pemani ukin mani u mensim ke besisha. Naba ukparu uwat iki bakum kita ban mani umwat chu iki de bakum jado besisha long niam long ru kom wat iki. Ublay wat iki briu ke bala kapat. Ki ba Sngewthuh yu blay. Namo blay de bakum jaman sim teng teng perkhat yu blay de ke kli jengi sungo man pan. Sedan sigi balen blay ru. Dan ki da ke jingmut pertai da ke jingmut bakin jado da ke jingmut brio ni persyangban perkhat bad yu blay udah blay batai jabiang jongfi jabiang i betang kat noi dan try kat no ngam tip ala klet no i jing tau kat no sentimeter dan
thao blay jabiang jong fi but they need jabiang jong fi mut man perkhat yow new nong thao bakraw ngas no bura me gani khat ka baong ngidan ye ga jingmut ka jong kures ka bamut bakat ko munu briu ba po chungi tingi dan shisha ye ga jingmut ka jong kures ngila ban Sngewthuh ye ga jing perkhat ka jong blay but nga kwa agani ga por ba ba nga kran ngani ga jing hikai ka kham jle ole se bala da fidani ga jingmut jong kures fitang shi pliet ye ga bible kani ga Bible kadai ka tien ko jong Jesus Christ. Yo Jisu na do la nang ba ning kong jong Yohanes la ong uk tien jong play. Kamot ban Sngewthuh yo uk tien jong play. U balong Jesus Christ. Pidon ka man ni ga jingmut ko jong Christ. Marsen pliet ki pri ga ni ga jingmut jong Christ. Ya kani ga tien ko jong play. Marsen pliet ka ga jing day pedang ka ba kencaman sim ka ba kencaman sim. Kamdan ga ba ba pinum tip ba teng teng da fila runglut pin lap ba ka bon palan kat hadu ba pimla shu ya ka ban lumlut iki namal ka bon palat wat akani ga por ba ga keren shapiru udan ke ga ba kraw ba blay pen pau ya ka ba ngamla ban onglut ifi ga ni ga por namar ka nda bi don ga jingmut to Chris pin yo jing shai ga ba jisu pen pau ba pin lap aba min sim jong blay pen pau lut iki jong ga jing shisha mlawan keren not diga ta chiga pertai namar lada kimpat don ni ga jing sha ga bakin jaman sim kalau ga jing bi ki na ga daw ga kwa ba pin puli ba ai ga ne shiti ga bin kong korin long ba ar brockway mala persyang kan bala ba nga nget kala long ga jing ka khu ife te ha ga ne ga pol ga kwa ni dubai mo play ul pelong ife fin Sngewthuh tapi don kaman kapat tapi don kaman pediang man sim ko jong play lum kum ta pinum la ban pediang iki jong men sim jong play kan long ru iki balong piet ye fi pin perkhat e ba kan chaman sim but ka bible ka ong pim la ro ban ithu ye no no ba kan chaman sim to ni tu ai ba fi ye ni ka por ko pa snongo palat a play be e jonga ba ma ai ngi o Jesus Christ moniap on seal ye the door ga ram na ga ban ta changi ban ngi ai ngo me pa yo men sim ko u ba pen kan do ingi ye ga pop ye ga hom ba ye jing bi sha baru pen ka ar se ngi de ka ktien ga job play ga ba im ba ga don bor ko pa ba ngi yang ang ni play ai ngo me nam ta ni ga ktien de da ga ba kan jaman sim ngi la an Sngewthuh ye ga ba kan jaman sim that why you gonna bring ba yo snow I can try ba gonna shy I can try ba gonna go por kan nan ga jink ta ga jabe men pen long ki ba kan pen red ga de khmal jabe ba ki la ban Sngewthuh ye ga ktien ga jabe ba kin yo long ga jingar khu shi ki bon ha ka kerten ga jong Jesus ni dwai amen to blame ko khu fi ko bless you